Saw ngut ki dkhot ka KSU South Khasi Hills District Sohra bad uwei u samla na ka shnong Umphyrnai ki la shah ktah kti ha ki suba bar jylla mynha ki ar sngi ba sdang une u snem thymmai ha ka jaka jngohkai pyrthei ha ka thaiñ Sohra ka kshaid Dainthlen. U samla Ribok Diengdoh, President ka KSU, hadien ka jingwan ïakynduh ïa u SDO ka Sohra Civil Division, la ong ba ka jingwan ka seng ka long ban bud dien halor ka jingshah ktah kti ki dkhot ha katei ka sngi pdiang burom ïa u snem thymmai. Te por 3 baje, te por 3 baje tu te ngi mih nangta ngi mih 40. 40 te poi tu ha jingïaid Dainthlen tu, te ka block tu ka don kali wei ba block. Te ki don te kali nadien ki ong pyllait pyllait mo hadien de ngi de ong ap sha mo pyllait ki huan ki huan ki huan ki huan ki huan. Te ong pat lait ïa ba lait ong hadien dep nangta ka lait la lait block tu da lait block. Te nga ong tu ba nya ong ai pass wa ai pass wa. Nya ini hadien de ngi la ïang tu ha side ïang te ki hiar ki harum ki block ki kali ngi ki wan hiar hiar te tu ba nya kali hiar tu ba nya kali hiar. Te shu wan tu ki mih ranggut khnang ïoh ïa don tu shu wan shu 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 kynjat tu wei la u dkhot i tu wei la shah ka sakti. Te nga dang kren phone dang kren phone shah sah shah sah nangne i tu dkhot shong la mih snam te nga nya tu nga dang tu kini ka mobile i shim ka wallet nangne na dashboard te nga dem snam ta shu ong beh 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 peit noh plieh peit noh plieh te ïa beh peit noh plieh peit noh plieh te ngan khat ni sara ni khat ïa wan wat i ni jong ki ei tu general secretary wat tu L5S not rasa kundai. Katkum ka jingïathuh u OC u ong ba haduh kat kine ki sngi u ïoh kem kata ka dei tang hynriew ngut. Bad ïa kita kiwei kiwei kiba dang sah un dang wad. Lehse ha ka por ka la jan kem dum kin dei phra ngut ne kin kham bun ïa kata ngim tip. Te hynrei haba ïadei bad kata ngi la dep wan kynduh u OC, u OC u la kular ïa ngi u ong ba un sa leit shim ïa ka statement bad ynda dep nangta un sa phone un sa ïakynduh biang bad ngi. Te ngi la dep tip thikna ba kim dei ki Khasi. Hato ka por ki khynnah jong ngi ki dang leit leh sngewbha shatai bad ki dei ki briew ki wan ar kali. Kham heh met ka tharai ki la ïa pynmynsaw la kham jur ïa ki member ki jong ngi ruh. Te ha kajuh ka por ngi da kyrpad bad ngi kyntu jur ba nangne shakhmat ba kan ym don shuh kum kane ka jingjia ba lada dei ki briew kiba kwah ban shim kabu ngi na ka liang ka seng la long kiba kloi ha man ki jaka tourist spot lane ha kano kano ka jaka lada phi wan ban pynkluma sha kane ka thaiñ ka jong ngi. Haba ïadei bad kata ka jingjia hok ngi la ïohsngew ba mar shu ïoh ba phone napoh u secretary ba u dang don Shillong. Te nga ruh ha kato ka por nga dang wan jingwan. Te hynrei ngi sngewthuh ba ki ong para doh para snam wat la katta ruh ngi hap ban wad ban tih bniah shuwa. Te dei tad haduh mynnin ngin ïa wan wad hi ïa ïaid shatai sha spot shapoh Dainthlen ngi la ïohi ba ka snam ruh ka la lyngkien tai la kham bun. Bad ki don ruh ki briew kiba ïathuh hangto ki ong hooid ka jia kumta. Hynrei nalor kata ruh ngim pat sngewhun te dei halor kata ka nongrim ngin sa kynduh ïa iwei i paralok iba don ha kato ka sngi ba shah shoh ïa uto u khynnah. Uwei u samla na ka shnong Mawsmai uba la ïohi ïa katei ka jingshah shoh utei u samla ha Dainthlen u la ong ba ka dei ha ka por ba la kem dum ba utei u samla hapdeng ka jingshongshit kiad u la wan shuwa ban ai khublei snem thymmai ïa ki. U la ong ba utei u samla u la leit sha jaka ba don ki bar jylla pachih na katei ka jaka ba ki ïeng. U la ong ba kim tip aïu ki kren ba la shu ïohi ba u shah tied da ki dieng bad kyllon ha katei ka jaka. U la ong ba ki bar jylla ki la phet kyrkieh na katei ka jaka bad ïeh ïa ki tiar wan bam khana ha katei ka jaka bad phet krad ïa ki kali. U la ong ba ki la don ki briew kiba la pynkit ïa une u samla sha Sohra CHC katba ma ki pat ki beh ïa kitei ki kali ban lap ban bat ïa ki hynrei ki khlem lap shuh wat haduh ba la beh shaduh Mylliem ruh. Por ba u leit hangtei nga shu ïohi beit shu shah bom beit ma u, bom da ka dieng, nga shu shah bom da ka dieng, nga ïohi pyrshah kein da u bom beit da ka dieng na khlieh, nga shu ïohi beit ïa u kyllon, ngi pat ngi hala ngi dang leit ïarap, dang mut leit mareh lang ha jan chuki to, kito pat ki ïa khot ki da ka ki au au, nga shu ïohsngew au au mo, ki rah da ki dieng ei, te ngam nud leit shuh ban leit ha ka jan chuki namar da ki tiar. Te nga pat nga mareh beit kein, nga mareh beit shatei shaneng sha don ki khynnah seng, khynnah seng ha ki ong ba ki dei FKJGP ki bam jakhana shatei shaneng. Te nga leit khot lang ïa kito, nga leit khot ïa kito nga shu mareh beit, nga leit khot nga ong ba la shah shoh ha ki dkhar kumta kumta. Te ki la wan pat nangtei, ki la mareh nangtei, nangtei ruh shu la mareh, hadien pat mar ba nga poi hangtei, mar ba nga poi hangtei, te ki la poi klik, kito ki dkhar la kloi kiew noh ka kali kein, ki la ïa her noh da ka kali. Tang hangta hi, ngam lah leit shuh namar sa bneng ruh la dum.